step kaba kmen bad ka sngi kaba la kyrkhu ïa phi iwei pa iwei kiba ju sngap bad shah shkor ka ktien ka jong U Blei na kane ka channel jong ka NTRC. Nga ai khublei ïa phi bad nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka ktien ka jong U Blei kaba nga don ïa kaban wanrah ha kane ka step. Ka ktien ka jong U Blei kaba ngan wanrah sha phi ha kane ka step ka long, wad ïa U Trai. Haba ngi pule na ka ktien ka jong U Blei ngi shem ba kane ka kyntien kaba ong wad ïa U Trai la ju kren bun sien ha ki bynta kiba pher bapher na ka ktien ka jong U Blei. Bad kaei kaba ngan wanrah sha phi pat ka dei na ka Salm kaba 63, ka dkhot kaba nyngkong, kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong, A Blei, me long U Blei jong nga, dang step ngan wad ïa me. Kane ka dei kaei kaba ngi lah ban shem ba u nongrwai Salm ha kane ka Salm kaba 63 u ong, A Blei, me long U Blei jong nga, dang step ngan wad ïa me. Kaei kaba ngi shem hangne, ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa nga bad ïa phi ba ngin wad ïa U Trai dang step, lane ba ngin wad ïa U Trai man ka por lane barabor ha ka jingim ka jong ngi. Ka Salm ba 105 ka dkhot kaba 4 ruh ka ong, to wad phi ïa U Trai bad ïa ka bor jong u, wad ïa ka khmat jong u ha la ka sngi. Kane ka dei kaei kaba ngi lah ban shem ba u nongrwai Salm ha kane ka Salm ba 105 ka dkhot kaba 4 ruh u ong, to wad phi ïa U Trai bad ïa ka bor jong u, wad ïa ka khmat jong u ha la ka sngi. Kane ka dei kaei kaba ngi lah ban shem, kaba ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa nga bad ïa phi kum kiba ngeit, kumno ba ngin wad ïa ka khmat ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Bad ngi lah ruh ïa kaban shem na ka ktien ka jong U Blei, ktien ka jong U Blei ha ka kitab ka jong Isaïah, ka lynnong kaba 55 ka dkhot kaba 6 ka ong, wad phi ïa U Trai katba dang lah ban shem ïa u. Kane ka dei kaei kaba ngi lah ban shem na ka ktien ka jong U Blei, ba ka ktien jong U Blei ka ïai khot ïa ngi ba ngin wad ïa U Trai, ngin wad ïa U Trai katba ngi dang lah ban shem ïa u. Bad ka jingkylli ha kane ka por ka long, kumno ngin wad ïa U Trai? Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi na ka kitab u Jeremiah, ka lynnong kaba 29 ka dkhot kaba 13 ka ong, lada phin wad ïa nga phin shem ïa nga, haba phin wad ïa nga da ka dohnud baroh. Shu ai nuksa, lada don na pdeng jong phi kiba don ka sah tiksiar ha ka kti ka jong phi, lada kumno kumno kata ka sah tiksiar na ka kti jong phi ka la jah noh, bad phi lah ïa kaban pyrkhat kumno ngan ïoh pat ïa kane ka sah tiksiar kaba long kaba kordor eh ha ka jingim ka jong phi. Bad kaei kaba phi pyrshang ka long ba phin pynleit jingmut ban wad ïa kata ka sah tiksiar kaba la jah noh na ka kti jong phi. Phi da pynleit jingmut, phi da klet noh ïa kiei kiei baroh, bad phi wad ïa ka, namar ba ka dei kaba kordor eh ha ka jingim ka jong phi. Kane ka dei ka jingmut kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong, wad ïa U Trai da ka dohnud baroh. Kaba mut ngin wad ïa U Trai da kaba ngi pynleit jingmut, ngin wad ïa U Trai da kaba ngi klet noh ïa kiei kiei baroh sawdong jong ngi ha kata ka por kaba ngi wad ïa U Trai. Bad haba ngi wad shisha ïa U Trai da ka dohnud, ka ktien jong U Blei ka ong, ngi lah ban shem ïa u. Bad kawei pat kaei kaba ngi lah ban shem na ka ktien jong U Blei, ba balei ngi donkam ban wad ïa U Trai. Ka Salm kaba 34, ka dkhot na kaba 4, ka ktien ka jong U Blei ka ong, nga la wad ïa U Trai, bad u la phai ktien ïa nga, bad u la pyllait ïa nga na ki jingsheptieng jong nga baroh. Kane ka dei kaei kaba ngi lah ban shem, balei ngi donkam ban wad ïa U Trai. Ngin wad ïa U Trai namar U Trai u long uba lah ban pyllait ïa ngi na ka jingsheptieng jong ngi baroh. Lehse don na pdeng jong phi kiba sngap ïa kane ka khubor, kiba don ha pdeng jong ka jingsheptieng na kano ma kano ka daw ha ka jingim jong phi. Kata ka jingsheptieng ka la teh la khum ïa ka jingim ka jong phi. Phi pyrshang ïa kaban wad ïa ka lad kumno ban lait na kata ka jingsheptieng, hynrei phim lah ïa kaban lait. Bad kaei kaba ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei, kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren ha kane ka por, lane kumno ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi, kumno ba ngin ïoh lait na kata ka jingsheptieng, ngi donkam ban wad ïa U Trai. Namar ba u nongrwai Salm hangne u ong ha ka Salm ba 34, ka dkhot kaba 4, u ong, nga la wad ïa U Trai bad u la pyllait ïa nga, bad Nga la wad ïa U Trai bad u la phai ktien ïa nga, bad u la pyllait ïa nga na ka jingsheptieng jong nga baroh. Kane ka dei kaei kaba ngi lah ban shem na ka ktien jong U Blei. Paralok ba ïeit bad ki para bangeit kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step, kaei kaba ngi ïohsngew na ka ktien ka jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka kyntu ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin wad ïa U Trai man ka sngi ha ka jingim jong ngi. Lehse ha ka por ba ngim shim, ngi don hapdeng jong ka jingsuk lane haba ngim don kano kano ka jingeh ruh, ka ktien jong U Blei ka kyntu ïa ngi ba ngin wad ïa u. Namar nga la pule na ka ktien ka jong U Blei kaba u nongrwai Salm u ong, A Blei, dang step ngan wad ïa ka khmat jong me. Bad ka ktien jong U Blei ka khot shuh shuh ïa ngi ba ngin wad ïa U Trai ha la ka sngi. Bad kumjuh ruh haba ngi don hapdeng jong ki jingeh lane ki jingsheptieng, kumba ngi la pule na ka ktien ka jong U Blei, mano ba lah ban weng noh ïa kata ka jingeh lane ka jingsheptieng ha ka jingim ka jong ngi, ka dei da kaba ngi wad ïa U Trai. Bad haba ngi wad ïa U Trai, U Trai un phai ktien bad un pyllait ïa ngi na kita ki jingsheptieng kiba ngi ïakynduh ha ka jingim. Lehse ka lada kam dei ka jingsheptieng, lada phi don ha kano kano ka jingeh kaba phi ïakynduh ha ka jingim jong phi, kaei kaba ka ktien jong U Blei ka khot ka long ba ngin wad ïa U Trai, bad U Trai un phai ktien haba ngi wad ïa u da ka dohnud baroh. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Khublei shibun, nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi. To ngan duwai. Trai Jisu, nga ainguh ïa me ha kane ka por namar ka ktien jong me kaba me la buh ha ka dohnud ba ngan kren ka long, lane ka ktien jong me ka kyntu ïa ngi ba ngin wad ïa me. Ïarap ba iwei pa iwei kiba ïohsngew ïa kane ka khubor lyngba kane ka channel, ko Trai A Blei, kane ka ktien jong me kan pynkhih ka dohnud jong ki ba kin wad ïa me man la ka step, kin wad ïa me man la ka sngi, bad kin wad ïa me haba ki ïakynduh ïa kano kano ka jingeh, kano kano ka jingsheptieng ha ka jingim jong ki. Trai Jisu, nga ainguh ïa me ha kane ka por, ha ka kyrteng ka jong me Trai Jisu nga duwai. Amen.